Nalor ke jing bampat yo jing itu ya ka ketien khasi ha ka kernet ka bapra ka riti sensyar ka ri India wat hadin bala menjur da ka yeng dorba tauan ka jella la nyos nam menta da ka sarkar India ka senjok kinong thokot khasi lane ka khasi Author Society KAS kala penpau basyan kan sale kendu yo menteri rangba ka jella ukon rat ke sangma ban penlong official language ya ka ketien khasi bala da ka niru kam orlong ka society kan penlong biang da ka jinya ki pajba Habakran sikilat pathai kubor ka nyotarik rempang arja arpusan u Dr. DRL Nonglaj u President ka Society ulaong. Baka ni ka jinglet ya kendu ya ka sarkar jela kan long hadian ka election MDC Shaki Atli ki Autonomous District Council ka jela. Kajing tray jong kasi Author Society ha ba ya dai bat kajing penroy ya ka tin kasi kajing katiwi ka dan jong ka katakan ya be chakmat. Bat menta ka wen kajing dawa ki ba dan kam kata kalong po ka jela kalong ban penlong official language no ya ka tin kasi kumbalong ka English tila dan yo no tang ye kene kata kan ya rap sipon le se wat ban pen klan ya ka jing dawa jong ban penlong ya tin kasi ya po ka kernet ka bapra ti kadang long tang ka associate official language ke jing penan kam ya ka tin kasi ha ki kam sarkar kam patlong ka ba ngidas mo hon adu menta ban bon ki officer ki bom salia ye ki bakren khasi lane ki batho khasi te menta ke jingdawa ke jong ngin salet no agini ki tayo ki brai banwan ban penkan mau yu chief minister bo dai ban state no ban long official language no ya ke tin khasi balada ka long official language ki officer jongka sarkar jala lakum no ke dai ban ya ka working knowledge lani ka jingla ba sotho ya kaktin kasi wala da kimdai ki batbet ongno a tho kasi inrai kata ka working knowledge ki dai pandan ti kani kalong ka jing dawa ka jongi yamenta dai ke dai bar ka jing lech delhi karang dan po ka perkhat jongka society ki sarkar ki bamen shwa jong di ka MDA government kadang ka official committee Jong State Government ki ong official committee for inclusion of Khasi language in the age schedule. Ti kami kaktin karo. Hake jing dawa. Ti dalawan kini ke sarkar MDA ti ke sarkar hi kala kan thupno ya kaktin karo. Ba nangta ki pajba garo ki sawan syakmat bandawa ban penung yaktin garo ro apa kini ka bapra. Tinda keleng jong sarkar ikasya kedar ba kakwa ekaman pendrong barar. Ngila de submit ka memorandum jangi bat ngila let ka delegation ka kunhun ka baklan jong ka society ba kendu chief minister la sisnem tam menta. Ti hagi tu ki por ngi asno ba la sedang ban pan jingmut na ki department of welfare kumna arts and culture kumna ka education department tinrei kata kadang sulong tangka ham saya. Haduk menta hi kampat dan kenu ka jubab nakilim jawa sarkar tinggi perkhat ba ngin haban de je kendo let's say hadian jo kenika election MDC ngin sele je kendo yo chief minister na kam taban penkan mau ba on simno ik sinjam ki batikna ban penlong ye ketien khasi kaweni ki official language sa po jo ngajala kumbalong ke English kani kadai ke issue ka subject ka bahapo jong ka jala ti ya ka badai ban lehi ka nongrim jongi bat ka jing suthu jongi kalong ba ka sarkar ka dai ban la ban le ya kata nomor kam don kam ya ka opinion jong ka sarkar India ka dai be japo jong ka po jong sarkar jala kumhasa ka Assamese ka dai ka official language but ka English ka continue hi kum ka official language Asam, but bon ki wegi jela kilong kumta te belai bangi hangne mekle amna ide ban la ban le ya kata dalong tor kom subu kata sarkar kam skap ya ke kata ka jingko demand jong pila ne ka jingkwa jong pi ka kum belade hi ban yo apo ka cela phimi nem nak sinja ban mi ki paya ban ya paya ban sngo i jingdon kam jong ka tien kasi ban penlong official apo ka cela lada ka sarkar kam skap ki jingdawa ba shong hok jongi klempep ngin haban le ya kata Namar ba penlong official language ya kaktin kasi kan penkentit iki samla ki ba menta baro bagi hapnang ba ban pen kasi ban tho kasi
ngi laju syad banyau bagi samla menta kimnang banthok khasi bankan khasi ro kimnang ha kadau kolong bak khasi kam ya jiau hajing la jom hari la jom hajala la jom la le lendet no ek tin khasi habaka english kadai ka official language wat hanom kendong ro ong do menta DC office jong ka dong po jong ka dong stoin jong ka mau kerwat pha yiki sithi yiki sinong ki tham daga ktien english ki ba umnang ye ka ki ba pli ki pajba ki rangba sinong lani ki brisimet kimnang ye ka ktien pharang tendai la pha nomor bagai belai bagai ka official language but what lada la penlong associate official language ro ye ktien khasi dang bon ki department sarkar ki ba wat ki no kendong ro ki dang pha be ki jing tho jing tar lani wat ki jing penchai pajba ro daga ktien English. Tiada kata kata ki samna jungi ki hab ban ya be ya ki jing pulih tebet ya ke English. Dia menta lada ka tin khasi kalau long no ka official language ka bombat ba kala plilat ya baro ban ki hab ban tebet ya ke tin khasi. Namar belai what competitive exam ro la ban conduct ke tin khasi. Ki interview ro kom ki personal interview ro la ban conduct ke tin khasi. Indai show dak ke tin Hareng namar balai bangi interview yaki samla khasi ha ka jilla ka baka official language ka dei khasi tikan ni kan imsi saya tin khasi lada ka tin khasi ka long no ka official language po jang ka jilla ngalong pina do menne bawat ki officer ro ki dei badot ka working knowledge ya ka tin khasi Ka society ka balam khmat ya ka jingdawa ban penbor ya ka yeng dorbar thauan ka jilla ban menjur da ka resolution ban itu ya ka ktien khasi ha ka kernet ka bapra kala wan penlong jing ya ki wat sedu sedel hi hendrei hadu menta kadang yai sakut ha ka tanat kampo yeng ka sarkar India u Dr. DRL Nonglai ulaong baki dang sa ha ka jing e ban yo jing itu ya ka ktien khasi hendrei ka kamban kente ya ka ktien hi kum ka society kan ya chakman Kumban syukurau bahwa kapor bala menjur ya ka resolution da ka yeng dorbar thauan ban itu ik ktien khasi kalawan runglang no ka ktien garo ha ka jing dawa na ka sarkar India bala da pensyong nong rem kumbalong ha Assam ka ktien khasi kadehi ban yo jing itu ningkong ke jingdawa jungi ke tin khasi kalong ka jingdawa ke badan nongrem ngidai ban yo bet ban pendong hapo ka krenet ka bakra jogriti sesar kata kedai ka hok ka jongi kum ka jajin reo but ke jinga ki jong ka khasi auto society ka long ka balas lem ka tip ngam ram kam sio ban onge kata ki jingtho ki jongi ka poi sedu ki bor ki bah khli do jong ka sarkar aga jalla dat hari India nang ta nakalian jong state government ro kla penlong ye ka khasi kum ka wen ki associate official languages support jong ka jalla ke jinglet jongi Delhi ban penlong ye ka national conference halor ka jing Roy Jingsan bat ka kadan juga ketin khasi bat ka jing dawa ka jongi na ka Ministry of Home Affairs ban na Prime Minister hi kala long bala boy hi haki department baki pen maki tenre ke basmusi kalong ba hadien jogene ka sarkar laylam da ka BJP ka banengkong ha disha ngila dan ka jingkermen ha ka bawo minister in charge ka Ministry of Home Affairs Rajnath Singh ulada ai ka jingkolar ban le ye ka badan kam hendrai nda hadien balawan da ki waipat ki minister ki bapeje ka Home Affairs ka jingadai ka jongi kom ka khasi auto society but minister ka Home Affairs ka long ka bapeja adu kata-kata but ngimyo ya ka jubab hadu menta like no tang ka jubab bala receive ki siti jongi handrai kumno bala percang ban proses se kene kam dane hadu menta tingiru ngirang dan ha ka jakham menta kumno banle namar ba nakliang joka Ministry of Home Affairs lani na Home Minister ngimyo kentien ARM ti hendrai Atu PE nem pada hangni nawar ba PE ong bakala peja anta jingwan way pada minister of opat ya ka home ministry
hatu kamdei ke jingkin sting ru jong sarkar jala habai de berkani lamba kita ki MLA ki minister ki manlech dili hatu ki juyekran ne kata kata ka syai lada kam kinsting ro lese kam dan ni kasur ke baklan lani kala menlong bakadan ke jing kinsting ro dan rei lada ka smokia ro klem da chimi ki senjam ki baklan ban dawa ban pendung da tin khasi apo krit ke bakran ti kamut ba kadan ke jing telat na kelem jangka sarkar jala ongno kum kisgi barakhe ya ka megalete kum ha kutu por ba kamegalia kum ka jala ba pura kadap sanposmen ngami i ba kadan ka jingkren pajba ban pan na ka sarkar kum ka jing aiso ba ya ka jing dap sanposmen ka sarkar jala da ka ba itu no ya tin khasi ti ki ba kum kitu ngi supet kan ngi i kum ba kadan hi ka jing simsting lani ka jing bomla jangka sarkar jala ban bu ya kene ka kam hakmat jangka sarkar India kum ka wai ne ki jing dan kam ki ba kongsan jang ka jaj men re khase kum ha asam ki dan bon jaj ki jaj men re bat tien jong ki balong ki tin thok tin tar ka asamis kala rung lipa po ka attitude ringkat bat ki wai ki tin ba paunam jangka India terhadir kadan ke jing dawa saya ke bodoh nangta kekarbi ti kitu berarti ki dawa aku juga por handrai ke Ministry of Home Affairs kelap penrong suaya ka bodoh bat menta ke jing dawa ya ketin garbi karang ya yo le se ketin garbi ru kan serong hakono ma ka por ti la sim ya kata ka nongrem bat ke balak jia kum ha asam ti hagi jing sha ketin khasi kala dai ban lain nang ngim persya ARM ya kejing rong lang ketin karo handrai kam dai bandan ka no kejing pensuki ban penrong no ketin khasi lalu dan ki wai par ki jai ketin hagi jala ki badawa ya kejo kejing dawa Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam medon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya